Hi paralok baroh. Te nga ai khublei ïa phi baroh sa shisien ba phi la ïa support ïa ki, ïa ngi mo, kum ki jingïalehkai, ka jingïalehkai ïa kane ki ong ka jingïalehkai calisthenics street workout. Te nga ai khublei ïa phi baroh ba phi la ïa kyrshan ïa ngi man la ki sngi ki por. Bad phin nang ïa kyrshan shuh shuh ïa ngi ba kum haduh ban da poi sha ka thong mo, kum ka jingïalehkai. Te nga kwah ruh ïa phi mo ba phin da long phi da kwah ban lehkai kum kine mo, ka don hi ka jingïarap mo, khyndiat khyndiat ïa ka met ka phad ka jong ngi. Ba khamtam eh ïa kine ki jingpang mo, ka khamtam ka strict lei lei, kaba ngi shait ïa bna, shait ïa don beit ha man uwei pa uwei briew mo, kum ka jingpang strict mo. Te nga ruh mynshuwa nga khlaiñ bha mo kane ka jingpang ba ka shait ong ka strict mo. Te nga mynta te nga la duna shibun eh. Bad ngam ju ïohsngew shuh mo ba ki pang, ba ka pang mo. Namar naduh ba nga sdang ban lehkai kane ka jait jinglehkai, bad nga sngew ba ka la kham pher hi ka met ka phad ruh mo. Ka la kham lait na kita ki jingpang, ngam ju da ïoh than shuh hi re kata ka jingpang mo. Ka kum ki jyrhoh kaba ïong khlieh to, nga ka kham pher hi khyndiat. Te sa kawei ruh ba ka don, shait don ha ka jinglong briew mo, ka don ha ki ba ngim don por mo ban ïalehkai kum kine jait jinglehkai mo. Mo shu buh ban da lap, da lait por, um da lait por hi re, tang ba shu lehkai kumto ïa por shong katkum ka jinglait por ka jong phi mo, kum por mynstep kumto, por janmiet, por la wan trei ne wan skul kumto mo, ki khynnah skul, khynnah trei, ka baroh ki briew kiba bym lait por, bym lait por. Te ka bha hi ïa phi ba phin ïalehkai, long da ym lehkai, da ym lehkai ruh haduh ban da khlaiñ, haduh ban da trim mo, tang shu lehkai tang ban shu lait na kita ki jingpang, kiei ba jingpang ba don ha ka met. Bad ka bha ruh ïa ngi ba ngin, ïa phi ba ngin ba ban shu lehkai kumto mo. Da ym nang ruh hi re, da tang ba shu peit tang mobile kumto, peit ki kumno ki leh kiwei mo. Tang ban ïoh ïa ka na trei ban ong shu ngin shu lehkai kumar kumto te ym long tharai. Namar ka tip ïa ki step ki shu leh kumar te don hi ka jingthut. Bad nga kwah ruh ïa phi ba phin ïa, da phi sngew ba kam don ka jaka ka ei mo, shu shna tang ha ïing kumto, tang ban tu ha ïing khyndiat kynsoit, tang ban phin ïoh ban long kum ban snoh mo, ban snoh kumto. Namar katu ka kham ïarap hi, namar ka naduh ka por kaba ngi snoh kumto, por ba ngi snoh kumto ka la ring ïa ka met. Mut ngi katu ka lyer ruh ka sei lut shabar, ka pynmih lut shabar. Te kata kan ka strict lei, khamtam ka strict ka dei beit ka lyer kaba don beit shapoh jong ka met. Mat mynta mut da la ngi la snoh kumto mut ka la long ring dei ki snieh, ïa kane ki snieh doh ka la ring kumto. La ring la buh la snoh, la haba la snoh kumto te ka la tan ka ïa ki snieh doh kumto mut. Tu ka lyer mut ka long khynñiat ne, ka long khynñiat kumto ïa katu ka met mut. Ka don katu mo. Shu buh phi la lehkai kumto shiphang aïu, shiphang ei ei kumto. Mut ka don mo katu ka sngew ba phi kwah ksem. To ka long ka kwah jreh ka mih katu ka lyer te ka lyer kaba don shapoh jong ka met ka mih katu. Te sa kawei ruh da phim ba phi lehkai khyndiat khyndiat ka long hi kumto shi taïew, shi taïew ha ka lai sien ei ei kumto da phi smat. Mut ka bha hi ba ngin ïa leh shu ban ïa kaba shu ngi dih da ka dawai lei ka long ka met ka tlot. Ta ka bun mo kiba la dih dawai than pat ym ju long re. Ta kawei ruh da ngi shu lehkai kum da shu lehkai da kane ka ïoh ka jingmyntoi ka ïa ngi ruh. Ka ma jingpang ruh ka lait ta kawei ruh ka met ka phad jong ngi ruh ka khlaiñ. Te ka kham bha hi ba ngin ban ïa kaba shu dih da ka dawai lei te ka bha ba ngin shu ban snoh da lehkai kumto khyndiat ba kan khlaiñ ïa met. Mar sa kawei ruh nga kwah ban ong ïa phi ïa khamtam ki para shnong lei ba phi da kwah kynthei ne lei ne shynrang mo kiba kwah ban ïalehkai mo wat don wat nym don kum kata ka mynsiem ba phin lehraiñ ba phin oh nga sngew lehraiñ ïalehkai lang bad kita kita khamtam kynthei lei lehkai lang bad shynrang kumno, ngi ngim ju don kum kata mynsiem mo ban ïa peit iwei ha iwei mo. Mar ka jinglehkai te ka don ka jing ka dei beit kaba ngin pan ka dei beit ka beit ba ngin practice kumto ba ngin lah ban ngi ngim dei ba ngin wan lehkai ngin ïa peit briew ngin ïa peit kumto kumto mo. Kata te ym ju don re kumta te. Nga kwah ïa phi mo kiba phi ba ki da kwah ban ïalehkai mo. Da kito kiba don sha jngai ruh mo shna kumto khyndiat khyndiat suki suki mo phin tang wei to pan kiba ha ïing ba ha sem ruh dam don pait ei to pan ha ïing, ta ai ba kan ngan lehkai kum kine mo ba kan lait na kita ki jingsniew jong khamtam kane jingsniew jong ka pyrthei lei ïa khamtam ki jingdih pynbuaid ba ngin lait na kita. Bad phi ki para shnong para thaw te phi da sngew ba kwah ban ïalehkai lang mo. Phi kwah phim don kum kata ka mynsiem mo ba ong ngan lehkai to, ki leh ta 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 ngim ju don kumta mo. Te phi da kwah ban wan ïalehkai lehkai beit. Ngim ju ïa beiñ iwei iwei mo. Tang hooid ka jingïakren kai lei ka don beit ka jingïakren kai mo. Ym dei re pat ka jingïakren sha kren kai to dei long kum lei khlem don ka jingïalehkai jingkren kai to ruh hi te kan long kam shngaiñ re te kan ka chait don hi ka jingïakren kai to te. Te wat nym sngew ei ka ïa ba ngi ïoh kren kum kita mo mar. Hooid tang ba phi da sngew ban wan lehkai te sa wan sa wan beit shane sha jingïalehkai mo jong ngi. Ngi ka shnong jong ngi ka dei ha Mawïawet mo. Ka bad ka dei ruh ha jan dei ruh ha ka Nongstoiñ. Te ngi lehkai kumto la ngi khlem pat da bun briew than hi re tang ba ki sok ki para ba ïalehkai lang jong ngi ki don kumto kumto 10 ngut trai bad ki kham bun ki kham bun ki khynnah hi jong ngi tang ba ba heh ba heh tang nga lai ngut trai saw ngut saw ngut san ngut hi trai kiba heh bad ki bun ki bun ki khynnah hi tang ba nga kyrmen ba ki nga kwah ruh ïa ki khynnah ba kin nga kwah ban ai mynsiem mo khamtam ïa ki khynnah lei ka dang kiew ka dang don bha ki dang biang te ka met ka phad ruh la kum ngi ba la heh mut ka long ka la kham shim por ka da practice da ïa long da dei ba dei khynnah te ki kham suk te ka met jong ki ruh ka dang jem ka dang ïaid bha te da leh ïa kaei kaei kum kam long shuh kum ka met jong ngi ka la eh ka la long long ta mo la long eh. Te ta hi nga kwah ban kren ïa phi. Phi sngew ne ba phi lehkai kum kine jait lyngka? Ka sngewbang. Ka sngewbang. Ni. Tang ka shu sngewbang ba hi. Ta kam nai lei phi ba phi da. Tang ïa phin ïa trei shitom ba mo. Ba phin tngiew sha ka sha du khlor jong ka ri mo. Te ngam da bun ktien bad nga ai khublei biang mo ïa phi baroh ba nang ïa ai kyrshan shuh shuh ïa ngi ba ngin lah ba ngin poi sha kata ka thong baroh. Ta hi, bad shibun.